ka Jerusalem kalong ka jaka badon ublay. Ngide ban rai kut scam bandon badu blay. Kogimen kopera bayit how try Jisu Christ. Nias no naka kitab Sakarian nong yatulupa baroki shnong baroki ri kinpai sha Jerusalem. But kawe kashnong kan le kro ya kawe pat kashnong banwan sha Jerusalem. Ka Jerusalem kan kerlalong ka jaka bakring ya baroki beriu sha ublay. Ka Jerusalem kalong ka jaka badon ublay. Ni i ba utsakarya nong yatulupa uyatulupa ba utrayo bale unsa wansyang ha Jerusalem. But kan kalalong ka jaka baru ki brio ki bakwa bantur nama ka jingdon jong oblay nama ka jingjia bakraw ka ban sajia ha Jerusalem lemba ukun oblay lemba u Jisu Christ lemba ka jingsha yak jung Jisu Christ lemba ka jingmi pa jung ka Jerusalem kalayo ya kaburam kalayo ya kabor but na ka Jerusalem ki apostol kilami da ka badak da ka ta ka Jingpen sale jong ka Jingmi pa jong o Christ ban yala ya ka kubor baba but kila krin ya ka jait ban ri baro sha kane ka Jingngeit ka jong o bale sha ukun jong o bale sha u Jisu Christ but mintangis ngautu na ka jingjia ha Jerusalem na ka Jingngeit jong o bale ka bajia ha Jerusalem na kataka Jingmi pa jong Jisu Christ kaparte baro kawai kalayo Jingngeit ka Jisu Christ baro kari pe ya ka Jingngeit tulu pa jong Sakaria kala urlong but news no na ka gospel u Jisu ula right kut scam ban le sha Jerusalem ban penurlong ya ka ne ka Jingngeit tulu pa jong Sakaria de lemba jong Jisu Christ kaneka jing ya tulupa kala pinde bad nilaban nong habau Jisu la ya halor ka de bana ula on kala de kala urlong minda kala urlong ya kaba usakar ya ula ya tulupa bad u Jisu ula rai kut scam kaktino balay ka on kadbanang jan kasni habau Jisu en sa shimno shabani Kaya ka jingrai kut scam jamu Jisu ban leisha Jerusalem. Kaya ka daw Jisu ula leisha Jerusalem. Don artili ki bindahan ni. Artili ki jingmot nilaban nang. Kawai ka jingmot ba undub shashitam. Undub pedenya ka dim panaha ka jingim jamu. Undub penim ya ka partay baro kawai. Nanda kawai pa ka jingrai kut scam jamu kalang. Ba ukwa ban kiusha banay ukwa ban poi koloi sha upa jomu ka Dohnud jomu kala kinde naga benda upa ban shang ha kamon jomu blai upa ula wan hiana ka shadem jomu blai upa minda ula stang ban pai biang ila raikur ka kemat jomu kala don ha ka shadem jomu upa ula kwa ban poi biang shaka sinda jomu upa kane ka de balonga jingkwa jong manlaki nong board jong o Chris habang ngin habang duai habang pediang ya Jisu haka sakrament ngide bandon yang kane ka jingtrang hapo jongi ban poi sha kamon jong o Chris ngide bandon kane ka jingrai scam ngide ban rai kut scam bandon badu balai kabamut habangi don kane ka jingrai kut scam kaya ka ban sejaha ka jingim jongi ladangi rai kut scam naga benda u Chris ba ngin rai kut scam ru artap ban ino ya kappa kano ka jingrai kut scam naga benda u Jisu naga benda ka baneng naga benda ka monjong u balai u Jisu Chris kade ban perlong yang iru ban rai kut scam ban ino shisandon yakapop naga jingim jongi ni ha ban rai kut scam ban kendai yakipop nadu ki barit baria bunsin
kane kam jujia ha ka jingin ka jingrai jongi kalong ka jingrai blem jingrai malu mala habang ni on hoi kotrai ni bodia meru ni don ha po jongi bun gi pop kabang ni mlin balle kabang yem treban ino bun gi brio ki kot yala de kristan nong bur jongu kris but ki on ngala rai could scan ban bur du Jesus Christ Henry habawan ke jing tenju habawan ke jing pension habawan ke jing dalon ni ngop shingop hamno kadon ke jing rai jongi kala jayu naga benta ke jing rai scam jongi bonsin ngilong ke brio barai kut naga benta ke partai naga benta ke Babilon naga benta ke jing Sngewbha jonga partai ban ya ka Jerusalem ko himmen ko para ha ka jinge ka jongi ni de ban long ki barai kut scam naga benta ke Jerusalem ka bamut ban kiu sha ublai upa ban shang ha kamon jongu Jesus Christ nangda ban shashito don arti ligi jingarai hanne ban ba ya kadem bana nangda sa poi sha ublai upa kane ka jingarai scam kan iarap yangi banlong ki Bakhuid hakamat bun jait ki jingale ni Petro ni Snowro katbau Jisu la penkreban leis Jerusalem ula phaya ki nonglang kubor hakamat jomu akindu penkre iya ke jakasa nagabenda jomu bad ude banyai lembaga Samaria kinong Samaria kilong giba Persha ya ki Ju kilong giba Persha iya ka Jingmane ha Jerusalem minda kila stamban na pinto dia Jisu kila kang ya Jisu banyai lemba bale kila tek Jisu uleit sha Jerusalem shimban ban sa han Samaria pinban umud ban le jingle shadu sa Jerusalem lese kimban snotu kae ka jimud jonga jingle jongu sha Jerusalem lada ki snotu ka jimud jonga jingdumu jonga jingle jongu Jisu sha Jerusalem kinjindala pediang lada ki te Jisu le sha Jerusalem ban penin ya ki baro dara ki te lemba ka ta ka jingle jongu Jisu sha Jerusalem kan yalam ya ki baro sha ka jinjo kinjindala pediang henre ki perkat Jisu leisha Jerusalem ukam idya ki Jerusalem banyaki nanda news no ya aramut ki kon Jacob badu ya ani aramut ki senran ni on ikilong ki kon jong ki prata kila dam bita kila Jisu Shaphang Duai bakan penhap keding na baneng kaya jimut jong ganeng uno ubrio o kendait ya Jisu uno ubrio o kendait ya ubale banvad ya kano ka jing Sngewbha kilong ginong mane blaita u Elijah haba udang yala ya ka kubor baba ladon ke jingale hakama jungu don ke bri kilawan ban sha yawu sim ahab bad ula kendait no ula duwai bakading kalami na beneng barlatang lut ya ki baro ki bawan ban kan iyo teminda u Jacob badu ya anis ula kenmau ya kaba u Elijah ulale haba wan dinong shun hakama jomu kamda me i ahas barki kinhun jomu baro kila kolonia namar lawan kia ding na beneng minda kila kenmau ya kata nilaban le namar bale what hakamatu Elijah ublay wala snap ban penhabdi minda hakamat ublay ba shisha lada ukarpat kan jakaju kan tanglut ya kan Samaria barokaway kumjuru ngipte yakino kinong mane blay tau ki u Elijah ulale kumno ula pamlut ula penyak lut bar haba ula duai ka dinkala wan kiar na banay la pitiang ya ka jingtarwa minda u John u ya anis badu Jacob kila kinmao ya kataru ban hakamat ki Jingmane blaitao u ki yo jingtip ba ki deben pinchot no ya ki omde ben sha ya ki Jingmane blaitao nanda shushu u Jisu dang kum no wat nung le kum da
Wat nung long kiba betar habadon di beri kiba yale percaya ni nginum de ban pinpai da ka jingma ka jingjing jar haki ngide ban don ka mensiam ban yaisha ngide ban don ka mensiam ban pediang yakiru da ka jingir ka Jingmane baru Jisu ula hikaya ki apostol kadba pedang leit yala pe ka kubur baba yang sedang ki beri bayale percaya pi Henry wat num penjot yaki tolong ki ba khloi banai la dia ki ban kala ka bam ngiti hadin ke jimmi pajulu Jesus Christ habadon ke jingsha le ben ha Jerusalem u Philip ula lesh Samaria badule yala ke kubur baba bad baru ki nong Samaria ke la kala ka bam ladau Jesus ngap ya u Jacob badu ya anis ban penjot ngin jindala do bon ke mensiam habau Jisu la yaisha ka boru trai kala traikam halor inong Samaria bad kala kala ka bamur ko himan ko para u Jisu ko u veringi baro bara bor don bape ya ubale shanya ya ubale yaisha ye ke baro bahaya ka dempana kro ye kiwa persha ye ngiru shaka sinda jongu nama unsa traikam ha preng jongi ha po jongi Jingduwai hakane ki Eucharist Bakhuid tongin long ke ba yaisha tongin long ke ba raiput scam banino e ka pop ba paisha utrai paisha bane pai shaka dempana haba utrai ula tarwa hagi knamba gindo paisha bane utrai Jisu karku kardo ini penslay ini bangindo long ke ba raiput scam ban ino e ka pop ba koloi ban ba e ka dempana balong ba koloi ban ma ba isune e ke bai Ini ya utrai Jesus Christ. Jinom la jinom. Amen.